Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi la jan poi sha kaba kut jong kane ka aïom, bad ngi rung ha kawei pat ka aïom ba thymmai, ki jingpule ki pynkhreh ïa ngi ban pdiang bad ban puson jylliew ïa ka jingkordor jong ka jingdon U Blei ha ka jingim jong ngi, ka jingkordor jong ka jingwan U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew na ka kitab Jingstad, ka kren shai kdar, don bun ki briew kiba im bieit khlem tip ïa U Blei. Kim shym la don jingpyrkhat ne jingtip shaphang U Blei. Ki la mane ïa ki jingthaw jong ka pyrthei. Ki la mane ïa ki ding, ki la mane ïa ka ler, ki la mane ïa ki khlur, ki la mane ïa ki lum, ki la mane ïa ka bor jong kane ka pyrthei, ki la mane ïa ki jingitynnad jong ka pyrthei. Pynban ki la duh noh ïa U Nongthaw. Don bun ki briew wat ha kane ka juk kaba mynta ruh, ki beh na ka bynta ki jingthaw jong ka pyrthei. Ki pynlut ïa ka por ka khyndew jong ki ban mane ïa ki jingthaw jong ka pyrthei. Ki pynlut ïa ka jingim jong ki na ka bynta ka jingthaw jong ka pyrthei. Bad ki sahkut ha ki jingthaw baroh, lehse ki long kiba itynnad, lehse ki long kiba pynshoh jingmut ïa ki, lehse ki sngew ba ki pynim ïa ki, ki ïada ïa ki. Hynrei kaei ka jingma kaba ki ïakynduh, kim shym la lap ïa U Nongthaw jong kine kiei kiei baroh ba itynnad ba ïarap ïa ngi. Don bun ki briew, lehse ki leit kiew sha ki lum ki wah, lehse ki hiar sha ki wah, ki leit kiew sha ki lum, bad ki wad ïa ki maw, ki wad ïa ki dieng, ki wad ïa kiei kiei baroh itynnad ban mane ïa U Blei. Hynrei kaei kaba ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, ngim donkam ban wad shuh ïa kita, hynrei ngi don U Blei ba shisha hapdeng jong ngi. Ngi don U Jisu ba shisha, u long ka dak ka shin bad ka jingdon jong U Blei hapdeng jong ngi. U Jisu u long U Blei ba shisha, bad ngi hap ban mane tang ïa u, ngi dei ban ïeit tang ïa u, bad ngim donkam ban wad shuh ïa kino kino ki tiar jong kane ka pyrthei kaba pynlong U Blei ïa ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka kren shai kdar ba bun ki briew ha ka juk jong u, ha ka por jong u Noah, ki la leh kmen, ki la leh sngewbha, bad ki la klet ïa U Blei. Bad ki la bam, ki la dih, ki la ïalehkai, ki la kren, ki la rkhie, bad ki la leh jingleh, bad ki la pynlut ïa ka por jong ki ha kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Kaei kaba ki la duh ha kata ka por ka long, kim shym la lap ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Kim shym la pyrkhat ïa kaba ngi enjoy mynta, ïa kaba ngi leh kmen mynta, ïa kaba ngi leh sngewbha mynta, ka la wan na U Blei. Pynban ki la sahkut ha kiei kiei baroh ba la pynsngewbha ïa ngi. Ki la sahkut ha ki jingthaw. Kane ka long ka jingbakla jong ki briew ha ka por jong u Noah. Kim shym la phai sha U Blei. Pynban ki la pyndonkam ïa kiei kiei baroh kaba U Blei u la thaw na ka bynta jong ki, bad ki la pynlong U Blei ïa ki, bad ki la sahkut ha kita ki jingpyrkhat jong ki, ha kaba klet ban tieng burom ïa U Blei. Namar ba ki la duh U Blei na ka jingim jong ki, ki la sdang ban leh pop. Ki la sdang ban ïehnoh ïa U Blei. Kim shym la kynmaw ïa ka jingkhuid jong U Blei. Ki la pynïap ïa ka jingïatiplem jong ki, ha kaba mane ïa ki blei thaw, ha kaba mane ïa ki jingthaw jong kane ka pyrthei. Bad kim shym la wad ïa U Blei ba shisha. Bad kane ka long ka jingma kaba ap ïa baroh ki briew jong kane ka juk kaba mynta. Lehse ki trei shitom, lehse ki pynlut ïa ki por jong ki ha kaban mane ïa kiei kiei baroh jong kane ka kynja pyrthei. Te na kata ka daw U Jisu u la maham ïa ngi lyngba kane ka gospel, kajuh ka por. U la ong, kito kiba shong ha u tnum ïing um dei ban hiar ban lum ei ei. Kito kiba trei ha ki lyngkha kin ym dei ban khuslai ban wan phai sha ïing. Arngut lehse ki dang ïatrei lang, hynrei iwei in shim, iwei in ïeh noh. Namar ita iwei iba shong Blei, iba kynmaw ïa U Blei, iba mane ïa U Blei. Bad lada ngi ong, ho, ka la jan kut ka por, ka la jan wai ka pyrthei, te nga hap ban leit lum lang ïa kiei kiei baroh, kaba mut ngam shym la ïeit ïa U Blei, nga la ïeit ïa kiei kiei baroh kaba U Blei u la pynbiang ïa nga. Kane ka long ka jingma. Ha kane ka sngi ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka Elizabeth Bakhuid jong ka Hungary. Ka Elizabeth ka long ka khun syiem. Bad ka la don lok. Bad ka la don saw ngut ki khun. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ka ba long rikui? Wat lada ba ka long riewspah, ba ka la ba don bun ki jingsngewbha jong ka pyrthei, wat lada ba ka don ka burom jong kane ka pyrthei, ka la ïeh noh ïa kita baroh. Bad ka la mih noh na ka paki dulan jong ka, bad ka la leit sha ka ïew ka hat ban ïarap ïa ki baduk. Ka la aiti lut ïa ka jingdon jingem jong ka baroh ban kyntiew burom ïa ki baduk. Ka la ïarap ban shna bun ki hospital. Ka la ai bam ïa ki baduk. Bad shisien ka la ong, katba ka dang rah ïa ka ruti, ïa ka jingbam ha ka jaiñ kyrsha jong ka, ka la wan kyndit kynsan ïa u lok jong ka na ka ban beh mrad. Bad ka la tieng, lehse u lok un sa dom ïa ka, namar ka rah ïa ki jingbam na ka bynta ki baduk. Bad haba u lok u la ïohi ïa ka ba ka dang rah ïa ïa ha ka jaiñ kyrsha jong ka, u la hiar na u kulai, bad ka la wan sha u sha ka bad kylli, phi rah aïu? Bad ka la dem ïa ka kli, bad ka dang ïeng ha khmat jong u. Bad u la pynbor ïa ka ban pyni ïa u kaei kaba ka la rah ha ka jaiñ kyrsha. Bad kam banse ban pyni ïa u, katba ka la plie ïa ka jaiñ kyrsha, ka la hap bun ki syntiew kulap na ka jaiñ kyrsha jong ka, ha ka jaka jong ka ruti bad ka jingbam kaba ka dang rah. Ki ruti ki la long ki syntiew. Bad kawei na ki syntiew u lok u la rah bad u la ong, kane ka long ba phylla shisha namar ka la long ka aïom bym don syntiew, hynrei u la ïohi ïa ka syntiew ba phylla ka hap na ka jaiñ kyrsha jong ka Elizabeth Bakhuid. Bad ka la im tang 24 snem ka rta. Hapdeng 24 snem ka rta, kum ka longkmie ïing, ka la shakri haduh katta katta ïa ki baduk, mynta ka balang ka kyntiew ïa ka sha ka kyrdan jong ka ri khuid, jong ka jinglong ri khuid. Ko hynmen ko para, ngim donkam ban im slem ha kane ka pyrthei ban long ri khuid. Hynrei ïa ki por kaba U Blei u la ai, ngi dei ban pyndonkam na ka bynta ban pyndon burom ïa u. Kaei kaba pynlong ïa ka Elizabeth Bakhuid ban long ri khuid? Ka mynsiem jong ka ban ïeit ïa U Trai. Kam shym la mane ïa ki jingthaw. Ka lah ban mane, ka lah ban ïoh burom shibun, namar ka long ka khun syiem, ka long ka lok jong u, u briew ba don bor shisha. Hynrei ka la ïehnoh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ban shakri U Blei, shakri ïa ki baduk. Ha ka jingim jong ngi ruh, U Jisu u ai ïa ngi bun ki lad ki lynti ban shakri ïa U Blei. Hato ngi pyndonkam ïa kita ki kabu ksiar kaba U Trai u buh ha khmat jong ngi? Ne ngi dang sahkut ha kaba beh ïa ka jingrongpong jong kane ka pyrthei bad ïehnoh ïa U Jisu na ka jingim jong ngi? Lehse kum ki briew ha ka por Noah. Ngi ruh ngi ïasyriem bad ki briew ha ka por Noah. Ka jingkhuslai jong ngi ka long halor ka jingkhuslai jong kiei kiei baroh jong kane ka kynja pyrthei. Ngi hap ban nang ïehnoh kane ka jingkhuslai na ka bynta ban pyndon burom ïa U Jisu. Hangta ngin sa ïoh ïa ka kyrdan jong ki ri khuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngi ruh ngi kham sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingdon jong me ha ka jingim jong ngi. Ba ngin dup mane tang ïa me, ba ngin dup wad tang ïa me ha kiei kiei baroh kaba ngi ïohi sawdong jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Sha sha. Amen.